Ngi ainguh ïa U Blei namar kane ka sngi. Mynne mynmiet ngi ïohi u slap, ïa ka lyer. Hynrei U Blei jong ngi u long U Blei babha. U pynkynriah kine ki sngi, u slap, ïa ka lyer baroh. Ïoh kane ka sngi kaba itynnad. U long ïam na ka bynta ka jong ngi, ban siewspah ïa ngi, ban pynim ïa ngi, ban ai kata ka jingim kaba bym sngewkut ko Trai. Blei, ngi don ha kane ka jaka, kane ka por, ngi don tang kawei ka jingmut ko Trai. Kata kaba ngin ïaroh ïa me, kata kaba ngin mane ïa me, bad kaba ngin shakri ko Trai ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi da sngewnguh Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai, kane ka jingshakri ka jong ngi. Blei, ai ba kane ka jingshakri ka jong ngi kane ka sngi, ai ba me ko Trai, me baroh shi sngi ïa ki jingshakri kiba dang sah ka jong ngi ko Trai. Ngi duwai ha ka kyrteng Jisu. Ngi sngewsih ïa me. Oh, ngi sngewsih ïa me. Ngi sngewsih ïa me. Ngi duwai da ka jingïaroh. Oh, da jingïaroh man jong ngi la pynpaw. Sha me ko Trai, sha me ko Trai. Oh, da jingkyrmen, da jingkyrmen, Jisu. Sa shisien pat ha kane ka step kaba mynta, ba ngi ïoh ïa kaban shakri laitluid ïa u kumne kumba ngi long mynta. Bad ngi pdiang sngewbha ruh ha kane ka por ïa phi iwei pa iwei baroh ki para bangeit kiba wan na ka them jong ka dong Ri Bhoi bad kumjuh ruh na bar jong ka Ri Bhoi. Bad ha kajuh ka por pdiang sngewbha ruh ïa ki para bangeit na kiwei pat ki kynhun balang lada don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad pdiang sngewbha ruh kyrpang ïa i Bah Mayralborn Syiem, iba long i MLA ba ïeit i jong ngi, i don ryngkat bad ngi. Ha kajuh ka por i long ruh iwei na i tymmen basan napoh ka Balang Presbyterian Diwon. I don ryngkat bad ngi ha kane ka por, te ngi pdiang sngewbha ïa phi Bah ïa ka jingpynlait ka por ka jong phi ban ïadon lang bad ngi ha kane ka por ïa kaban shakri. Ba i hun shisha ban peit ïa khmat briew ki jong ngi. Ki sngi ba leit noh ngi ïohi ïa ka jingjur jong u slap. Mynne mynstep ruh la pynartatien ïa nga. Nga ong Trai, lehse mynta ka sngi ruh kan slap ruh shi sngi. Hynrei ki kambah ka jong U Blei, ïohsngew ki jingduwai ka jong phi ka jong nga. Ïa kaba ai ka step ba phyrnai, ka mariang ruh kaba itynnad. Ngam kwah shuh ban bat ka por namar kane ka step ka mynta. Kumba ngi la ïohsngew ïa jingkren pdiang ïa secretary jong ka Jingseng Samla Ri Bhoi. Te nga ruh secretary nga kwah pdiang sngewbha lang phi baroh sha ka jingshakri ka jong ngi kum ka Jingseng Samla Ri Bhoi. Te ngin ïa kren shuh shuh ïa ka jingshakri ka jong ngi da kaba ngin rwai ka jingrwai kaba lai, ka jingrwai kaba lai. Ban da dep kane jingrwai i Master Julius Muthoh in shim bynta ha kaban ïalam ha ka pule duwai, bad kumjuh ban duwai. Ki praise team ban ïalam ka jingrwai, ban rwai ka jingrwai baroh ki dkhot da kaba ïeng lang. Blei, nga kyntu tang ïa me. U Blei namar kata u la leh kum bym khmih ïa ki aïom ka jingbymtip. Hynrei mynta u hukum ïa ki briew baroh kylleng la kylleng ban kylla kaba mut. Naba u la buh ka sngi ha kaba un sa bishar ïa ka pyrthei ha ka hok da uta u briew ïa uba la thung shaphang kata. U la ai ka jingpynskhem ha ki briew baroh da kaba u la pynmih pat ïa u na kiba ïap. To pynrem lang ka jingduwai. Ko Kpa Jehobah, mynne ngi wan hajan ïa ka jong me Trai ha kane ka step kaba mynta A Blei, ïa kaban ïaroh ban pynburom A Blei ka kyrteng bakhraw bor ka jong me, ba khamtam A Blei ïa ka jingaiei ka jong me Trai, ïa kaba me la lah ban pynwan lang ïa ngi ban ïalum lang A Blei ha kane ka lympung kaba mynta ka step A Blei. Lyngba ka jingkyrkhu Blei ka jong me, ba khamtam A Blei, nga duwai A Blei mynta ka jingai kaba ngi la noh Trai ha kane ka por. Trai, ai ba kan long kaba me la kyrkhu ïa ka Trai, ba ngi lah ban pyndonkam ïa ka kam ka jong me Trai, ba kumno A Blei nang lah ban pynsan bad pynkhraw ban pynïar A Blei ka lama ka gospel jong me sha jrong bad sha khmat. Trai, men don ryngkat mynta ka jingïaseng jong ka dong Ri Bhoi ka jong ngi baroh kawei A Blei, ïa kaba me nang kyrkhu shuh shuh na kawei ka por sha kawei pat, ba ngi nang lah pynsan Trai ban ai ïa me ka burom bad ka jingïaroh, men kyrkhu ïa kane ka jingai ka jong ngi Trai, bad ki kti kiba la noh ruh A Blei, ïa kaba men kyrkhu ïa ki Trai, ba ki dang lah ban noh shuh shuh ha kawei pat ka por Trai. kiei kiei baroh ngi shaniah Trai ha ka mon bad ka jingpynïaid ka jong me. Kine baroh ngi duwai ngi ot ha ka jingim Jisu Khrist jong ngi. Amen. Trai ïarap ba ngan ïeng skhem ha lynti jingshisha. Ïarap ngan ban skhem la ki kular da shisha. Ha pyrthei jingjynjar jingngeit ai ngan sa sngewbha. Shi jingim ngan ïaroh ïa U Trai, haleluya. Ai khublei ïa baroh ki parabangeit kiba wan na jan bad na jngai. Nga ai khublei ïa ki para Khristan kiba wan ruh na kiwei de ki balang. Ka jingkhublei ka long ruh ïa ki shakri ki jong U Blei, naduh ki missionary, ki pastor, ki evangelist, ki elder, ki deacon jong ka balang. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa i MLA ba don burom jong ngi, i Bah Mayralborn Syiem, ba pyllait ka por ka jong i ban ryngkat lem bad ngi. Kane ka dei ka plan ka jong U Blei, kane ka sngi kaba mynta ba ngi lah ban ïakynduh. Ka jingïakynduh lang ka jong ngi ha kane ka por ka mynta kam dei ka accident, kam dei kaba jia ryngkat. Hynrei ka dei ka plan ka jong U Blei. Nga tip skhem kane ka jingïaseng ha kane ka por ka mynta kan dei kaba pynkupbor ïa ka jingim ka jong ngi. Haba ngi leit phai sha la jong ngi ka sem, kan don ka jingpynthymmai, ka jingpynkylla, ka jingpynkupbor ïa ka jingim ka jong ngi ba ngin nang lah ban shakri U Blei, ba ngin nang long kiba khlaiñ ban shakri U Blei, ban ïaineh ruh haduh ka jingwan arsien ka jong U Trai. Ha kane ka por ba mynta nga kwah ba ngin ïa rwai ka jingrwai. Ngin ym thait ban rwai. Namar ha bneng ka dei tang ban rwai, ban mane bad ban ïaroh. Kam don kawei pat ka bynta. Hynrei ha bneng ka dei tang ban rwai, ban mane bad ban ïaroh ïa U Blei ba khraw bor. Ngin rwai kawei ka jingrwai kaba ong U Jisu um ju kylla. U Jisu um ju kylla. 2000 snem mynshuwa U Trai Jisu u la wan ban shah ïap namar jong nga bad jong phi. U Trai Jisu u don ka bor ban control ïa ka mariang. La pynjai jai ïa ka eriong hapoh jong ka duriaw. U Trai control ïa ka mariang kaba ngi ïoh ha kane ka sngi kaba mynta. 2000 snem U Jisu u la wan sha ka pyrthei. U dei u juh U Jisu ba ngi mane ha kane ka por. 2000 snem la pynjai jai ïa ka eriong. U dei u juh U Jisu uba pynjai jai ïa ka eriong, uba control ïa ka mariang ha kane ka por ka mynta. U Jisu um ju kylla, u long u juh mynnin, mynta wat shaduh ki bymjukut. Ngin rwai, ngin ïeng lang da ka jingailoit ban rwai, ban ai ka jingmut ïa U Blei. U Blei u long ba u ju kylla ha ka jingim ka jong ngi. Rwai da ka jingailoit. Haleluya, Jisu. Ngi rwai lang ïa ka jingrwai U Jisu u bym ju kylla. U Jisu u bym ju kylla. U long u juh mynnin, mynta bad sha ki bymjukut. Amen. Haleluya. Haleluya. Ba ngin ong haleluya da ka sur kaba jam, namar U Trai uba ngi shakri u long U Trai u bym ju kylla. Haleluya. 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 Woo. Jisu u long u bym ju kylla. Da ka jingkmen. U bym ju kylla. U bym ju kylla. Jisu u long u bym ju kylla. Oh, yeah, yeah. Jisu u long. Yeah. U bymjukut. To ngin ïa wai la. Hallelujah, ngin wai. Ngin wai lagi si. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngi shakri U Trai bymjukut kylla ba u don mynta hangne. U kwah ban ktah ïa ngi, hallelujah. U kwah ban pynlehnoh ïa ngi, hallelujah. U kwah ban ai ka bor ïa ngi, ban pynthymmai bor ïa ka jingim ka jong ngi. Hallelujah. Ngin rwai ïa kane ka jingrwai. Jisu u long bymjukut kylla. Oh, Jisu u long. Oh, bym. Ngin rwai ïa ka ktien ka jong ngi, ngin rwai da ka jingkmen, da ka jinglaitluid ka jong ngi. Ngin sngewkmen ba u Jisu uba ngi shakri u long u bymjukut kylla. Amen. To ngin ïa rwai ïa Jisu. Jisu u long u bymjukut kylla. U bymjukut kylla. U bymjukut kylla. Kitab Amos ka lynnong ba 4, 12. Ka ktien jong U Blei ka ong, to khreh ban ïakynduh bad U Blei jong me. Nga kwah ban pule ïa kine ki dkhot naduh ba sdang. Kane ka dkhot kaba 12. Ka ktien jong U Blei ka ong, namar kata kumne ngan leh ïa me ko Israel, bad nga bar ba ngan leh ïa kane ha me, to khreh ban ïakynduh ïa U Blei jong me ko Israel. Khyndiat shaphang u Amos. La phah ïa u Amos ban leit ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Amos u dei u nongthurlypa jong U Blei. U dei na ka ri kaba shathie, ka ri Judah, na ka shnong Tekoa, 11 mail ka jingjngai na Jerusalem. U Amos u pynlut ïa ka jingim ka jong u ha kaba sharai ïa ki langbrot bad ha kaba sumar ïa ki diengsoh dumbur. Kata ka dei ka kam jong u Amos. Hynrei U Blei u jied ïa u Amos. U khot ïa u Amos. U ong, khie leit ban pyrta, khie leit ban ïalap ïa ka ktien ka jong nga. Bad U Blei u la pyndonkam ïa u Amos ban pyrta ïa ka ktien ka jong u, ban ïathuh ïa ka jingbishar ka jong U Blei bad ka jingpynjot noh ka jong U Blei ïa ki Israel da ka ktien kylla kaba mut. Kane ka lynnong kaba 4, lada ngi phai ngi tip bniah ïa ka. Ka dei kaba U Blei u la kren ïa ki Israel shaphang ka jingbishar na ka bynta ki briew ki bym phai, ki bym kylla kaba mut. It is a judgment against unrepented people. Judgments against unrepented people. Ka jingbishar ïa ki briew ki bym shym la kylla kaba mut. Ka jaitbynriew Israel ka dei ka jait kaba la jied ka jong U Blei. U Blei u la kyrkhu shisha ïa ka ri Israel. U Blei u la ïalam ïa ki Israel. U Blei u dei u nongïalam jong ki khun Israel. U Blei u la pyndap ïa ki khun Israel. Bad U Blei u la pyllait na ka jinglong mraw ïa ki khun Israel. U Blei u la ïalam ïa ki khun Israel lyngba ka ri khlaw 40 snem. U Blei u la bsa ïa ki khun Israel da ka jingbam na bneng, da ka mana. Bad haba ki sliang, haba ki tyrkhong kim ïoh um, U Blei u la ai um ïa ki ba kin dih. Haba ki kwah doh, U Blei u la ai doh ïa ki. U Blei u la kyrkhu ïa ki khun Israel. Bad U Blei u la ïalam ïa ki khun Israel ba kin poi sha ka ri ka jingkular. U Blei u la ïalam ïa ki khun Israel wat hapdeng ki jingeh, ki jingpynwit kiba bun. Ki don shibun ki jingkhanglad, ki don shibun ki jingeh, ki don shibun ki jingkylliang ha ka lynti kaba ki ïaid. Hynrei U Blei u la don ryngkat ïa ki khun Israel. Bad U Blei ruh u la ïalam ïa ki ba kin jop ïa ki nongshun. U Blei u la ïalam ïa ki khun Israel ba kin jop ïa ki nongshun kiba wit ha ka lynti ka jong ki. Ba la ong katba ki sngi ki por ki nang ïaid, Bad dei ha kum kane ka por ba ka jingroi ka jingmanbha, ka jingsuk ka jingkmen, ki shipai ki la khlaiñ ha ka hima. La biang la dap la pahuh pahai. Dei hangta la sdang ban klet ïa U Blei. Dei hangta la sdang ban buh ïa U Blei sha kyndong. Kim kynmaw ïa U Blei. Ki la sdang ban leit sha pyrthei. Ki la sdang ban leit ban mane kiwei pat ki blei. Kane ka la dung ïa ka dohnud ka jong U Blei. Kane ka la ktah ïa ka dohnud ka jong U Blei. Ba ki la phai dien noh na U Blei. Namar kata kitab Deuteronomi ka lynnong ba 8, ka dkhot 11, phi pule. U Blei u la buh ka jingmaham ïa ki khun Israel. U Blei u la buh ka jingmaham ïa ki khun Israel, u ong, to sumar ïalade ba ïoh men klet noh ïa U Trai uba U Blei jong me. Sumar ïalade ba ïoh men klet noh ïa U Trai uba U Blei jong me, uba la ïalam ïa me lyngba ka ri khlaw, uba la pyllait ïa me na ka jinglong mraw na ka kti ka jong Pharaoh, uba la bsa ïa me, uba la pyndap ïa me. Kynmaw ba men ym klet noh ïa U Trai uba U Blei jong me. Namar hadien ba me la riewspah, hadien ba me la dap me la biang, hadien ba me la bah me la kdang, hadien me la shna ki ïing kiba itynnad, hadien ba la roi ki masi ki blang ki jingri ki jong me, dei hangne kein me sdang ban sngew khraw, dei hangne me sdang ban sngew sarong, dei hangne kein ba me sdang ruh ban phai dien ban klet ïa U Trai uba U Blei jong me. La buh ka jingmaham. U Blei la buh ka jingmaham ïa ki khun Israel. Namar kata ka ktien jong U Blei ka khot ka wer. Amos u khot u wer ïa ki khun Israel, kynmaw ïa ki. Khreh ban ïakynduh ïa U Blei jong me. Khreh ban ïakynduh ïa U Blei jong me. Bad phai noh sha U Trai katba ka por ka dang don. Hebru ka lynnong ba 3 dkhot 15. Ha kane ka sngi ïa ba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, wat pyneh ïa ka dohnud ka jong phi. Kane ka long ka sngi kaba la kyrkhu. 2 snem haduh 2 snem ngim shym la ïoh shuh ïa ka lad ba ngin pynlong ïa kum kine ki jingïaseng kiba kham heh. Namar ka khlam COVID-19. Kane ka dei ka sngi kaba la kyrkhu. Haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka sngi, wat pyneh ïa ka dohnud ka jong phi. Pynjem ïa ka dohnud ka jong phi. Pynjai jai ïa ka dohnud ka jong phi ha ka por. Long ba kloi ban pyndem ha ka mon ka jong phi. Hooid, Amos ka lynnong ba 4 dkhot 12. Ka ktien jong U Blei ka kren, ka ong, to pynkhreh ïalade ban ïashem bad U Blei jong me. Ngi kum ki briew ngi ju pynkhreh ha kiba bun ki bynta jong ka jingim. Ngi ju bun ki ju pynkhreh, kaba ngi ju pynkhreh ha ka jingim ka jong ngi. Ki khynnah skul ki pynkhreh ka exam ka jong ki. Ngi ju pynkhreh bha ïalade ban leit sha kawei ka interview kaba la khot ïa ngi. Haba ngi apply ïa ka kam, ngi pynkhreh ïa ka interview. U sipai u pynkhreh ïalade ban ïeng ban ïaleh ïa ka thma. Kieng atiar ban ïaleh ïa ka thma, pynkhreh. Long ba la pynkhreh. Ngi pynkhreh ïa ka jingïathoh shongkurim. Ngi pynkhreh lypa ïa ka rep ka riang. Ngi la pynkhreh ba ngi la secure bha ïalade ïa la ka jong ka jingim da kaba ngi buh ïa ki insurance. Kine ki sngi don shibun ki insurance. Health insurance, life insurance, accident insurance, oh, bun insurance. Namar balei? Ban long secure lane ban pynthikna, ban pynskhem ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi la pynkhreh. Ki mei ki pa ki pynkhreh ïa la ki jingkhun, ïa ka jingim ka lawei ki khun ki kti. Ki mei ki pa da ka bor ka sor ka jong ki, da ka umsyep kaba jaw, ki la kynshew, ki la kyndiap. Namar ki khun ki kti ki jong ki, ynda ki la pass, ki la heh, ki la san, ki donkam ïa ka jingtrei ka jingktah, ki donkam ban im, ki donkam ban leh business, ki la kynshew, ki la pynkhreh, kynshew. Da ka long kaba rit, kam pher. Hynrei ki la pynkhreh na ka bynta ka jong ki khun ki kti ki jong ki. Oh, don shibun ki jingpynkhreh. Nga ong kita ki jingpynkhreh kim dei kiba bakla. Kim dei kiba bakla haba phi pynkhreh ïa kum kita. Hynrei ka don kawei sa ka jingpynkhreh. Phi la pynkhreh ne em ban ïashem bad U Blei u jong ngi? Ngi la pynkhreh ne em ban ïashem lane ban ïakynduh bad U Blei u jong ngi? Uwei pa uwei u briew un ym lah ban phet rieh ha khmat jong U Blei. Kynmaw ïa kawei. Uwei pa uwei u briew ba don hangne ha ka pyrthei un ym lah ban buhrieh ïalade na khmat jong U Blei. Un ym lah ban phet jngai na U Blei. Un ym lah ban tap ïalade ba U Blei un ym ïohi ïa u. U Blei u long uba dap ïa ki jaka baroh. Ka Salm kaba 139 ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ka Salm kaba 139 ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ka kren hangne ka ong, shano ngan leit, shano ngan rieh na u Mynsiem u jong me, ko Trai. La nga phet shapoh duriaw me don hangta, la nga kiew sha suiñ bneng me don hangta, la nga buhrieh ïalade ha kaba dum me don hangta. Shaei ngin leit na khmat jong U Blei? Ngin ym lah ban rieh na khmat jong U Blei. Nga sa kren kham bha shibit ha ki bynta ba khatduh ïa kane ka bynta. Ha kane ka por ka mynta nga kwah ban kren ïa ki saw tylli ki mat. Ne ki bynta kaba ïadei bad ka jingpynkhreh ban kynduh bad U Blei. Nga kwah ban kren ïa ki saw tylli ki bynta lane ki mat ha ka jingïadei ka jingpynkhreh ban ïakynduh bad U Blei. Ka bynta kaba nyngkong, pynkhreh ban ïashem, ban ïakynduh bad U Blei da kaba ngi lait noh, da kaba ngi buh noh sharud ïa ki juti kaba ngi phong. Sngap bha. Ka mat kaba nyngkong ka ong, pynkhreh ban ïashem, ban ïakynduh bad U Blei da kaba lait noh, da kaba buh shuwa sharud ïa ki juti kaba ngi phong. Haba ngi pule na kitab Joshua ka lynnong ba 5, dkhot 15. Nangta Exodus ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 5. Nangta ka shithi jong Jakob ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 8. Ngi kynmaw ha u Moses u wan hajan ban ïakynduh ïa U Blei. Ka ing kata ka lawbniap, u Moses u wan ban ïashem, ban ïakynduh ïa U Blei. Bad ka sur ka wan, long law noh, lait noh ïa ki juti ki jong me. Naba kane ka jaka ka dei kaba kyntang. Lait noh ïa ki juti ki jong me. Buh noh sharud ïa ki juti ki jong me. Naba kane ka jaka ka dei kaba kyntang. Ngi sngewthuh, ngi tip kum ki briew, haba ngi phong ïa ki juti lane ki sandal, haba ngi ïaid ki kit ïa kiba bun ki jaboh ki jabai. Ngi la ïaid sharum shaneng, ngi la ïuh ïa kaei, la ïuh ïa kaei. Namar kata shuwa ban rung ha ïing briew ngim ju kham rung bad ki juti. Ngi law noh ïa ki juti. La ngi rung ha ki jaka jong ki ïing syiem, ngi lait noh ïa ki juti. Don pat ki briew kiba law noh ïa ki juti haba ki rung hapoh ka temple, shuwa ban rung sha ka temple ki law noh ïa ki juti. Lane kino kino ki jaka ba kyntang, lait buh noh ïa ki juti. Kaba nga kwah ban kren hangne, ngi ïa phai ha ka jingim kaba ka jam sien. Lait noh ïa ki juti, buh noh ïa ki juti sharud. Kaei kaba nga kwah ban kren hangne ka long ban ïakynduh, ban ïashem ïa U Blei. To ngin law noh ïa ki juti kiba rim. Law noh ïa ki juti kiba rim kaba ngi ju phong barabor. To ngin buh noh sharud ïa ki juti jong ka jingsarong ha ka jingim ka jong ngi. To ngin buh noh sharud ïa ki juti jong ka jingsngew tamanga, ka jingsngew phamei, ka jingsngew biang, ka jingsngew nang, ka jingsngew tip, ka jingsngew lah. To ngin buh noh sharud ïa ki juti jong ka jingkren sniew ïa kiwei pat. Buh noh sharud ïa ki juti jong ka jingkdew kti ïa kiwei pat. Buh noh sharud ïa ki juti jong ka jingbishni ïa kiwei pat. Don shibun ki juti kaba ngi phong. Donkam ban lait ban ïashem ïa U Blei jong ngi. Rai ba nga kan buh noh namar ka jingbishar ka la hajan. Ka jingbishar ba khadduh ka la hajan. Pynkhreh. Ngi kren shaphang kane ka jingbishar ka long ka subject ba jrong bha. Hynrei nga shu kren kum ka summary. Ngi kren shaphang kane ka jingbishar ka jong U Blei. Ka dei kaba maiang, ka dei kaba jrong. Nga long briew ba mad shibun ki jingeh ka jingim jong nga. Nga sngew ki jingkit, nga mad shibun kit, leh kumno ki jingkit. Hynrei nga ïohi sngew ïa ka sur jong Jisu. Jisu, la ka diengphna. La shah namar jong nga. La ka diengphna, la mih noh ka snam. Ka snam la tuid. Ka snam la tuid. Pynim ïa nga. Trai, khot ïa nga. Bret noh ïa ki jingkit ki jong phi. Bret ki jingkit ki jong phi, ki jingkit kiba khia. Ngan pynjem ïa ki jingkit kiba khia. Ngan pynjem ïa ki jingkit kiba khia. Oh, haleluya. Haleluya. Ngan pynjem ïa ki jingkit kiba khia. Oh, ki jingeh kiba bun ba ngi mad. Blei. Oh, pynjem. Ki lum ba kiba kah ha ka jingim ka jong ngi. Ki lum ba kiba khang lynti ïa ngi ban shakri U Blei. U Blei, pynkynriah noh. Sngewsih kaba ngi sngewsih. Sngewsih kaba ngi sngewsih, U Blei. Oh, ka eriong erngit kaba ngi wan. Ka eriong ka dang wan ha kine. Ki taïew ki la dep, kine ki sngi ki la dep. Ka eriong ka jur ka wan. Oh, ka la rat lut ïa ki ïing ki sem. Ka la rat noh ïa ki post elektrik. Ka eriong ka la rat noh ïa ki dieng ki siej. Ka eriong ka jong Soitan ka la wan. To, ngin pynkynriah noh ïa ka eriong. Pynkynriah ïa ka eriong. Pynkynriah ïa ka eriong. Oh, Jesus, pynkynriah ïa ka eriong. Ktah shuwa ïa nga. Ktah shuwa ïa nga, Blei. Ka dang mem ktah ïa nga ka jingïalap. Ka long Blei Noe. Ka dang ïalap na ka shyntur. Ka dang ïalap, ka dang ïalap na ka shyntur. Ka dang sla. Ka dang jong ka jingïalap ka long Blei Noe. Hynrei Blei ktah ïa nga shuwa. Ktah ïa nga, ktah ïa nga. Mynsiem jong me ïalap. Oh, Jisu. Jisu u wan ha. Hynrei ngi kum ki briew ngim treh ban wan na u Jisu. Sngewsih shisha. Namar ngi kum ki briew ngim treh ban wan na u Jisu. Oh, ki jingkit kiba khia ngi ïaleh ban kit hi. Ngi ïaleh ban wad kilat ka lynti jong kane ka pyrthei. Ban pynjem ïa ki jingkit ba don ha ka jingim ka jong ngi. Ngi klet ïa une u Jisu. U la shah ïap ruh ka diengphna na jong nga jong phi. Don jingeh. Nga tip iwei pa iwei na pdeng jong ngi. Kum u briew. Kum ka briew. Ngi don la ka jong ka jong jingeh. Oh, ka jingeh la ka la pynlong ha ka ïing ka sem ka jong phi. Ka jingeh kiba bun kiba don ha ka kam ka jam ka jong phi. Ha ka jingpule ka jong phi. Ha ka jingïadei ka jong phi. Bad kiwei pat ki don shuh ki jingeh. Oh, Trai Jisu. Tang ma me ba lah. Tang ma me ba lah. Ha u briew ka long ba kam lah, leh U Blei kiei kiei baroh ki long ba lah. Oh, Trai Jisu. Ai nguh ïa me. Da ka jingaiei ka jong me, nga pynim ïa nga Trai Jisu. Nga sngewnguh shikatdei ïa me Blei. Nga sngewnguh ïa me ka dohnud ka jong nga baroh Trai. Ba me pynïeng ïa nga Trai. U shakri bym long ei ei ruh em Trai. Hynrei me pynïeng ïa nga ba ngan bynta ba ngan ïalam ïa ka jong me Kpa. O Trai Jisu nga sngewnguh ïa ka jingpynim ka jong me Blei. O Trai nga thied ïa nga da ka dor kaba rem kaba long ka snam ka jong me. Trai nga ïohi. Trai nga ïohi ha kane ka por mynta Trai. Ïa ka snam ka jong me. Ba la tuid ha ka snam mynshuwa. Ba long Kalbari. O ka snam jong me ka la tuid. Ka long ka wah kaba tuid noh. Ka long ka wah, ka wah ka snam ka jong Jisu. O nga ïohi ïa ka snam ka jong me ka tuid ha ka por mynta. O ka ktien jong me ka ong, da ka snam ka jong Jisu la pynïasuk ïa ngi. O ngi don hapoh balang, ym dei ba accident. Ngi don hapoh balang, ym dei ba kai mei pa. Hynrei ngi don hapoh balang U Blei, dei namar ba la thied ïa ngi da ka dor ba ka snam ka jong me. O Trai Jisu, nga ïohi ka snam ka jong me. Ha kane ka por mynta Trai Jisu, la pynïasuk ïa ngi, la pynïasuk ïa ngi Trai. O la pynthiah ïa ngi, la pynthiah ïa ka jingpang ka jong ngi, ka jingpang ka jingshitom ka jong ngi. O la pynthiah ïa ka jingpang jong ka mynsiem ka jong ngi. O la pynthiah ïa ka jingpang ka jong ka pop ka long ka dei na. O Trai Jisu nga sngewnguh. Bible hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Kata ka long kaba la sdang naduh u snem 2020. Kata ka dei ka jingsdang ka jong ka, bad haduh mynta ki don kumba hynñiew ngut ki khynnah kiba pule hapoh jong kane ka Bible College, kaba dei ka CBC lane ka Cornerstone Bible College. Bad kumjuh ruh ha ka bynta kaba ar jong ki khynnah pule lane ha une u snem uba thymmai, kane ka Bible College ka la rai ïa kaban pdiang sa kumba san ngut ki khynnah ban pule, kaba la sdang naduh u bnai July. Kata ka dei ba kane ka Bible College ka la rai bad ka la sdang ban ïaid ha kine ki sngi bad ha kine ki snem kiba mynta. Te kumta ngi pyntip sha phi baroh ki para shakri jong ka them Ri Bhoi baroh kawei. Ka long sha ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba u la plie ïa ka lad bad ka lynti na ka bynta ka jong ngi kum ki bangeit jong ka kynhun Balang Khrist ïa kaba ngi ïoh ïa ka jaka ban pule ban Shi bynta ba wai jingshakri ka jong ngi lyngba kane ka kynta kaba mynta. Nga sngew ban ai khublei lang ïa phi baroh ki para shakri ha U Trai kiba la snoh kti lang lyngba kane ka por kaba mynta lyngba jingshakri ka jong ngi. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi da ka jingkhublei ka jong u. Nga sngew ruh ban ai khublei ïa i MLA jong ka Nongpoh constituency, iba la don ryngkat bad ngi. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi, un ai ïa phi ka jingstad ka jingshemphang ba phin nang lah shuh shuh ban nang ai jingshakri babha na ka bynta ka constituency, ka district bad ka jylla hi. Ban klet Trai. Me la ai ka met ba koit ba khiah. Me la plie ïa ka lad, me la ban pynlong ïa ka convention ha kane ka madan bha mynsiem Nongpoh jong ka them Ri Bhoi. Trai, ki bynta ba ïoh long shakri jong me, ki kyntien ki kordor tam ko Kynrad. Shuwa ba ka jingwan arsien jong me, shuwa ba ka jingïap la ka pynkhreh ka jong ka jingim. Ngi sngewkmen me la wanrah ruh ïa ki nongsynshar jong ka, ka ngi long mar sngewthuh lem bad ngi. Don sawdong lem bad ka por. Bad kumjuh lem bad ki khuid ka leng ka ri bad ka pyrthei. Bad naduh mynta bad la karta sha ki artaba. Amen.